Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dei Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Kentu Menteri Rang Badu Narendra Modi ye ki pat kari ban lech pha ai ka dawai tika COVID khat khandai. Bat ban yada yala de ka babuat ki kendon ki be dei bat kani ka jingpang. Klat arngut na u COVID khat khandai ha Meghalaya hanin ka sngi. Bat don arspa prangut ki bayo thamai. Bat ans dang ya kajing ai dawai tika COVID khat khandai ki bakhat pras nem shaneng na do ka shitarik ubnai banwan ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong bah pedang kajing khi kajing pang corona barok ki bri kilas dang sngaw thu shapang kajing don kam ya ka dawai tika nalor kani ulakan turu ikipat kari ban amsha penthame ha ki khana lamler shapang ka dawai tika COVID khat khandai Modi ulaong yakani haka program man ki baat katba udang ya sami ki sembo perkhat jong lengba ka All India Radio henen ka singi. Ulaong ru ba kitu ki beladap saupusan snem shaneng karta kila ban lei pha ai yakani ka dawai tika clemdasiu.aa. Modi ule thu ru banadu ka shitarik ubnai banwan kitu ki beladap khat pras nem shaneng kila ban yo yakani ka dawai tika bat kumta ula kentu ya baro ban leit pha ai dawai tika bat ban but ru iki kendon ki bedei baka koi ka khya khnang ban lai na ki jingma Menteri Rang Badu kari ula ong ru ba ukermen bakari kan selection na kani ka jinjar kalanot ka balawan hap hakari ula ban rap shu baka sarkar pedang kalong ka bala kloi ban ai khti kaman kadiang ban yarap iki sarkar jilla hakani ka jingele Ha Meghalaya ladon arngut ki brio ki bala klan na COVID khat khandai ha district East Khasi Hills henen kasngi. Ki bala yo thamaya kani ka jingpang henen kasngi ki ladon arspa prangut bat ki bala koit ki don hnripo arngut. Baro ki badang don kani ka jingpang ha ka jilla menta ki don khatlai spa prapu prangut. Ha bakhain lang ya baro ki bala yo pang COVID khat khandai nadu basdang ha ka jilla ki long khat san hajar khandai spa khandai pusaw ngut. Kibala koit kilong khat saw hajar saw spa saw pun rungut bat kibala klat no kilong shi spa hnriu phawngut ha Assam ki bor sinchar ka district Kamrup Metro kila shembun tali ki sin jamban yada ya kajing sapryang COVID khat khandai deputy commissioner kanika district Biswajit Pegu ule thu bala penlong ya kijing yalang penchai pat ba shapang kajing don kamban buat ki kendon ka koit ka khya hakabe dai bat COVID khat khandai ka Prime Minister's Citizens Assistance and Relief in Emergency Situations Fund lanega PM Cares Fund kala menjur ban ai jingerap nakabenta ban bu sanspa sanpoi tali ki pressure swing adsorption medical oxygen generation plants lane ki jaka penmi oxygen ha ki hospital sarkar ha kalengkari ha ka bayade bat kani Menteri Rang Badu Narendra Modi ulabatha ba yakini ki jaka penmi oxygen daiban sedang pentrekam kloi kat bala Ulaong ru ba kajingdon kini ki jaka penmi oxygen haki district kan yarap shibun ban pendap ya kajingdon kam oxygen haki ya kini ki jaka penmi oxygen anbu haki hospital sarkar ki badan haki district headquarter jong ki jilla ba ki union territory ha Meghalaya anbu ya kini ki jaka penmi oxygen haki district hospital ki badan ha East Khasi Hills West Garo Hills but West Jaintia Hills Ka sarkar India kala pensyai ba ambaro ke bayo pang COVID khat khandai ki don kam bandai thia hospital. La pensyai ba kitu ki ba test positive henrai ki bam pen i ki dak jing pang sabar bat kitu ki bam da shitom jurthan la ban sumar hayeng. Ka sarkar kala kenturu ya baro ban ngai ya ki khana lamler. Deputy Commissioner ka District West Jaintia Hills ulabtha ba baro ki brio ki ban nakani ka district ki dei ban register ban pha test yala di ha ka COVID testing center haba ki wan phai na shabar jilla bat bakem dei ban let bet chalashnong klem da pha test nalor ka ni ulabtha ru yakito ki ban phai na bar jilla ba ki dei ban pentip sha uwahe shnong bat ki borsen sha district hashwa baken let shnong Deputy Commissioner ka District West Jaintia Hills ulapan mi ru ya ka hukum bakitu ke badia jing dia hakilentia kijat harut surok kimla bandi jing dia shu hakitu ki jaka na do ka arponyo tarik uyayong namar ka jing khap nya ka jaka ka ba penjin jar ki brio ban bu ki kendon ka koi ka khya ha ka be dai bat ka jing pang COVID khat khandai kane ka dai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Laitali kijing belian bangi baro ngi ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjinga iway na iway pan.
habai dan lang haju sait bhai ki kti bat bata bhai ka khmat bat le kita bonsin tung ini trelang banele persya ya ka jingpang COVID-19 Kani kedai ke All India Radio Shillong ne peteng biang bat ki khubor. Kajing ai dawai tika COVID khat khandai hakari India kalakam saya uwai pat umau mer hanen kasngi. Hadian balala ban ai dawai tika ya palat khat sau klor khandai lak ngut kibrio tang hapo khandai phondai sngi jong kajing ai dawai tika kabalanyo kum kabahe tam ha ka perthai. Katnat ka koi ka khia ka sarkar pedeng kalethu bahadian baladep ban ai dawai tika ya palat arpusan lak laipun riu hajar ngut kibrio haki arpusau kanta baladem ka India kala long ka ri ka bastet tam ban pendep ya ka jing ai dawai tika ya palat khat sau klur ngut kibrio hakapor ka balingkot bha ka India kan sedang ru ya ka benta balai jong ka jing ai dawai tika COVID khat khandai na du ka shitarik ubnai banwan na du ka ni kasngi baru ke belakot syaka khat prasnem shaneng kila ban lek pha ai dawai tika Kajing penrung kerteng na kabenta ban yo pha ai dawai tika hakan ni kabenta ka balai kan long lengba ka Cowen platform bat ka Arogya Setu app bat kan sedang nadu kan ni kasni balang ka banwan kata ka arpu pratarik uyayong ka sarkar India kale thu bah hakan ni kabenta ka balai jong kajing ai dawai tika COVID ki sarkar jilla ken yo san phau na ka shispa ki dawai tika klemdasiu.aa na ka sarkar India na kabenta ka basa ka sarkar India kala ai buari ki sarkar jilla bekila ban thiet dala de ki dawai bat kila ru ban jiet yanukin ai katkom ka jing sngodan kam jong ka sarkar Unang lam ktien jong ka Border Security Force BSF Meghalaya Frontier u DGP Umesh Kumar Nayal ulethu baka BSF kala shimya baro ki mau jam ki badan kam ban yadai ki sipai jongka na ka jingpang COVID khat khandai Unayal ula ongru ba daka bashim jing hikai na ka ei ka bala jaman shamsnem ka BSF kala shim khia ban penbet ya baro ki jing duna ule thu ru banalor ka jing test COVID ha umling ka BSF kala penbet ru ba yakitu ke bayo pang COVID khat khandai la pensa la ka jong ha ka jaka quarantine ka badan shabar jong ka campus ki BSF la pe ru ba amdan kinu ki brio ki banabar bakin yo rong shapo ki campus jong ki BSF ha ka leng ka Meghalaya Nalor ka nila pensangya ru ya baro ki jingalang bat ki program. U Principal Secretary Katnat Labor jong ka sarkar Meghalaya u GHP Raju ulaong badang don bun kinong tribal ki bawan na shabar jala ki ba ka sarkar kadang hab ban pensisha khnang bakin yo ya ka jing ithu na ka sarkar. Bat kumta ula kentu ya baro kinong aikam bakin penrong kerteng ki bakum kita kinong bela jong ki haka office jong ka ni katnat. Ka sarkar Meghalaya kala play ka online portal na kabentaban penrung kertengi kinong belaki bawan na barjala hapo ka kendon Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act R1000 arpau knang bakini kinong belakin yo ya kajingyada Uraju ulaang bakinong aikam kideban pentip syapang kajing pentrai kinong bela ki bawan sabar jela syaka labor office ka bajantam hakapor ka babiang khnang bala ban penrong kerteng yaki online lani da ka balik syaka office u labor inspector haka district bat katung ila poi syaka bakut jang ka khubor ka balon chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta hakapor prabajing nya so ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin pareng hakapor prashteng kani ka dai ka All India Radio Shillong